ke Green Tech Foundation Meghalaya GTFM ne ka singi palai kelas dang ya ka project ban penkhut ya ki jabok jaban hakawa non ba kani ka jing penkhut ya ka wa kala yo ru ya ka jing trailang na ka Latin Rai Cooperative Society ka West Khasi Hills bat ki katu kat ni ki seng samla ka snong new nong stan kini ki kinhun kelas dang bantam ya ki jabok jaban na ka jaka baladen da ka jar ban pelang ya ki nyut ki batut bakentup na du ki bilar ki plastik ki janjot bat ki wei ki balawan kit da ka bat sakut hakani ka jar Hashwaban stang kani kajing penkhut ke Green Tech Foundation Meghalaya kala penlong ya kajing pensyai patba halor kajing kongsan bat jing koridor kamaryang bat ka saudong saukun ka bakhut basuba ya ka kot ka khia upatba Presiden ke Green Tech Foundation Meghalaya ba H ban nonglang ula ai kajing pensyai ka babnia bha chapang kajing le khut le suba bat ban sumar ya kiwa bat kitilong ula pandu ya kajing train ya kipat nong snong bat kinong let nongwan bakin sange no sisundon ya kajing brat pathar ya kijabok jaban hakiwa Ngina kaliang jong ka Green Tech Foundation Meghalaya dia, but kani ka program menta kadai ka bala penbaik kerpang na kaliang ka Green Tech Foundation West Khasi Division, haringkat ka jingi terilang kum kani ka Latin Rai Cooperative Society hang ni ka bakidon, dingila khot lang ya ki sang samlai snong, ya ki rangba snong bu, ki kajing sedang jongi menta hang ni ban penkhut ya kani kanong kawat non ba, let's say kan kamlong thmai dia. Namar kumba PUE hang ni pendon kam daki kini ki price trap ni trap suai ka wis ka bawan tuit nang te ki jabok ki jaban bat ndak lalang nang ni ngin chulif bit nang ni ka tingin dispose ha jaka ba ben dispose te ngan ong ai phi ka wei ba kani ka dei tang ka jing sedang bat karukom bang ni sedang ban pen khoj ya kani ka wa non ba menta ka long ba kam dei tang bang ni her hang ni hawa ngin hiaru haman ki thluyeng Haman ki thluyeng ngin hiar but hakini ki thluyeng ngin penpoi ya ki jing tho kini ki jing tho ngipan ka jing kersang namar da ka baburam ngim dei ban snguram ka jing jabo jong kawan non ba ki ba contribute ya ka wes menta kining kong ki dei gini ki ba syong hakis has trace jong kawan non ba yang kata da ka baburam ngim dei ban snguram le se kila bandon se kinong leit nongwan te menta lada upaj ba ubasyong hang ne hawa non ba hang ne hasor nong stoy sange no ban berat jabok kan nom mentoi kan kena program kejongi ngin pen khoj menta ngin wan hadin sibnai kan dap ya te halor jong kata ka ai bangi ngila le kolong bangi la pha ka jing tho su disi ngila pha jing tho su PHC ngila pha jing tho su SN ngila pha jing tho sikirang ba snong ru barok ki bedon menta ka ne kawa ngila pan ru ki jing kersan na ki barok ki sang samla ba kani ka kam menta kam dei kin ban kot tang hang ni ki namar let's say kila don ki bakwan ban pun ni kawa kilom ni jebo kasukut no tangap tu kamtam ki wol ngar mande tingi ngimle kumba PUE ngila trap ni wes ngin lift nang ni tingin trap yang ni ban ngin penbun ki trapping point hasil entar jong ni kawa ngin penbun ki trapping point balda kau kajabo ni I bakadon kam bangin wanra daki ki kenja machine ki ban yat na jrong ki ban lifi ya ki jabo ngin wanra bat ngila perkharu ban wanra daki boat operator kabamut kiban syong ling bet nang ne satai kiban lum ni ki jabo ngipan ka jing kersan na ki pajba ka sornong ston om ba phenwan hiar bangi hane ngipan ka jing kersan tang na ka ba phin sange ro ban berat unyur na ki kluyeng tu san ngimong ye piwan hang ne ya kani ka kam ngin sale mangi ngila simti mangi henrai sange no ka jing berat nyut na ki long ying long sam jong ki kane kam dei te ka kam kai lada kelak pi mentah ki basajan ngai I kidang don satai kini ki basajan ki don sarum bat kidang don sidu satai tik sau tartar la syai na kalawa kra syai bini saja hi desa ka wail dangam bakla kani ka jing tujung kani ka wa mentah satai hato ka PSI kam tan na satai kata ngam bakla ka PSI ru katan di ya ka pai ba jong sorno ston kadai na satai te perkhat ma pi mentah kin trip kin la adu kan ban trip nomor kawa non ba menta kadon ka jingpang unong thia hapo ICU kadon ka priority 4 jong ka ni ka kriteria ka ba kila penhap kawa kra ka wa kra serpi ha kawon pi tika BOD ka PH value jong ka wa non ba hang ne ngong ti kam dei ka baka ka jabo hadu kata dangam bakla ki don ki catchment hadu arpo teli ki ba contribute ka wa non ba badwa non dai hakinero ni haban lei ai tetang kata hinga kwa panong ba ka program ka jongi menta ka dei bangin live yu ni wes bangin la trap nang ne ngin sa penbon ki trapping point kerbat yu pai ba nong susnong jong sornong ston sange no pan berat ka jabo ngim khot ya pi yang newa pan pen khoi bangi ai ngi jing kersan
tang dawa pi sang eno ban berat jabo ha kane kawa nong soin nga penting kena ya pi pin sayu i baki dok ha pin sayai